Perlu be minta suggestion nga pediang subhai pi ha kane ka channel bani blog ha kane ka por nga kuat bani keren ka tu kat ne khandiat ya gine kentin ting ti bro phel i ha klat tha kubor kumno la keren gane ka kmi jong ni khna samla bala sha pania pha ti or ba chnong ka ba pen siru na kayin dai ka jong dira o ba ka wai hala kati mo ya pen trim pen cerkai na kayin ka se Human arkmi jong Trophimos khong maulo bat ka kmi jong ka kong dhena khong maulo kila ong bau ba Trophimos u bala khlat no utang shi yo kiat ulale lemwer bat pen kulmar snong ka kmi kala yetu bau penjat ya ke yeng ka sem ura da ka wait usum bat baro ka snong kila ya tieng lut hadu ba ka yeng ka haban panje ya da na gi VDP kila ya tu baka snong kala mana baki nong shong snong kimbet hi tedot ban ai kiat yo u bat ladalap ya gino gi ba ai kiat on dan kuna shi phau hajar tingka nrei ki pen pau ka jing smusi badon gi breu gi balek khnang hadu baka mi ka jing ja ka baula do yala ka jing em lele cũng cả cái mấy nhà này cái nó cái dòng thang cái nó cái dòng phải đợt này cái dòng bên nết đi rồi tới lẩu khiển rồi nó cái dòng lại phát cũng bên nết đi má cái thang kane long kami imat kala don tilang bat kine ki dekat jongga VDP bat kine ki rembak chnong iman namar baro hi kila isi lut yaw ne u briu hadu ba layap ki penyap no ka kami ru klam jing perwa klam jing kuslai kala hun hi jurut kamsim hatu pinchanya ya kane kami jong ne khna samlau bala sha penyap hak ti rembak chnong ngate dari lingam chanya tangane ke jubab ke jongkaru tang khandiat kam don re kata kamen sim kaban isen e yaw ni khun jongkate kene galong kami diawi re kam don jing kuslai kam don jing perwa ngayo i baka kemen ba habonu khun jongka uyap nasla jong ne perthai habola klat nasla jong ne perthai ke kami ka hun shisha bo khun la jong bo ni yap no kala IT no ha ka kti kiriu transnam kala bom kala show yo hadu ba undayap hadu baula klat nasla jong ne ka perthai namar ba kene bro kadei ka kemi hi ka ba IT yaw khun la jong bon klat no nasla jong ne ka perthai bak IT hakti kiwe bak ailat bakin lemon bakin bommon free unlimited bom kane ka kemi ka pha lada ka kemi jong hi lada kadang teke rada kadang yada ya u kadang seri kadang sumar ya u neu khna samla empat ia pre dia hagane ke por hajing shisha em urba chnong ru ude ban sthu kami jong ni u khna samla ru ka de ban sthu namar bagani kami jong nu khna samla kalong ka wei ke kami ka bala bam shisha yala khon la jong namar bale namar ba tang na ka daw kata ga jing pen huri pen hura ka jong u hapo ka chnong ka thaw la ni haka ying ka sem ga jong ki long kala benda no yaw khon la jong hagi ti ki wei ba ki wei ken pen yap no ya u dekat kum haga jing page ka chunga kani kami haga jing kren nge jongka haga ne galap tha kubor ka chupan i ka chupan diaw jubor henry ka sim ka bespo pat kat no ka kemen ka sim kat no ka su ka sim namar ba khun jongka olayam namar ba khun jongka olayam kani ka kami kam don jing isen e ya khun la jong ba la khat no nasla jong ne ka perthai haga jing show haga jing bom snong lab nong no mo namar baro ka snong kala isi lut yaw ne khna samla ngatip kat kum ga jing pla jong ga ne kami jong ne khna samla ki silut namar bale namar bau di kiat ki ong udi kiat open kolmar snong uber ngem uber sit umaham penyap urak lusum urak naga wat mare syarum syaneng baro kisnong ni malut ya kita baro kasnong om don kasnong ka balai ki don be kita gibreu henry ban penyap yalau kun lajong ban IT haga keti giwei ban penyap yo kun lajong te kata daga bakla kibun maha kilong ying kilong sem habau kun jengki ubu aj utang lang ukren kulmar ukren si apo snong patau bun sin ki kimi ki pa ki yam ki pai danut ki sneng ki kentu ki krawi u henry kim la shu ban pen sothu kita ki kimi ki pa te bun sin ki kimi ki pa ki yam pai danut kelang a kaman sin kim nang yot thia kim nang dem ki kimi ki pa bun sin ki serong kopta henry ngo ngai pi perlok ki bun bahagi kimi ki pa ki belong komta kim nang ban thia kim nang ban dem ki yam pai donut ki thang ka man sim kelang a ka man sim na ka dau khun jong ki te henry gini kimi ki pa ki basuthu ki batip prakhat yaw khun la jong kim ai ha kti ki wei bakin penyam
Om dia datang mapi ke pemat ya kata jing susi kata jing kuslai kata jing lang amen sim ya kata jing sni ukun ujong pi bau dik kiat bau penkelmar snong om dia datang mapi ha baro ka snong ha po jela me clear ke jongi wei shing lane ha ka wei ke snong udon bet lane ar ne langut ki don bet kita bro namar ba ka jingmut kum gini ke jat kimi kum gini ke jat kimi kum gini ke jat be kum gini ke jat mei ngatip bah ka jinglong jong ini bro kan ngatip ukun jong pi ubu ai utang lang upen kelmar snong ukren kulmar ukren si ukren sang hapo snong patau pi wan ka jing bitar larung sut uba pen sut bakla penyak no yo tu penyak no shimtino epi kum kata kaseng VDP bat kum jur rumba snong shimtino ya ne akam le kat baman bom kat baman syok kat baman kum ta ka jubab kalong kami ngalat tip ya kata wat ji ak biya wat ji ak sesi rah tu namar baga jemut ke jong pi kalong kumta